Halo perlok kendiat ngan betai ya kaneka jeng betai na kaneka tolwin live. Kaneka de crowdfunding platform hakaba lengban ang ne pila ban yo kapsa na kapta ba pen sang e la kijang kikam kat ba pitmu. Ban sedang ya kane hang ne de ban tiap ya kaneka business plan. Ka business plan hang ne kadon ka sponsor bonus kani ka sponsor bonus nanta ka boosting boot nanta kane ka team building bonus nanta kane ka team promotion bonus kadang ro kane ka auto pull bonus sanjat ki jikse hone phila banyo ti ka baja ne ka dai tang lai $4 baik kane lai $4 hakardan opal Batla da pitap tang way breu pion asan 4% kum ka sponsor bonus kamut khat ar o kamut khat $1 kane khat $1 san 4% ti kabamut nada sponsor tang ar ngot ki breu ka try jong phi kalami perlok bat lada pimpat don kam ke ek pisa haba phi khat san hane phila ban boost da ka ba pendrung hane ka boosting boot ya ketu khat $1 ka pio ya kane khat $1 ba pio phi boost na hangne te hapo lai banai ne tam mi lai banai ne hapo ar banai ne tam mi ar banai phin yo kala san $4 lai spa persen tam ajing mentoi kala ka bamut tap way breu lada pisai na pisa pio tang khat $1 dai lada pi boost na ek tu pisa ba pio khat $1 ka kala long na san $4 de halor kata kanong rem hangne yala de pijoin tang lai $4 pi tap way breu pio san $4 namar ba lada pi boost ke kan bhash bun benle boosting namar pio rung hakane ka boosting boot kane ka boosting boot kadon pidon ma pi hangne bat kine shane shalaf kidon laingot shane sharai laingot ka bomut amdai ba pi tap ma pi ya kane ka boot baro kane ka system ka ba kane ka talwin light ka wanra hakaba ki wan dap hi ki breu bat nda kila dap kan support komba line ni sau banai bat kala ban kham kloi ro lane kala ban kham slam bat kan sa dap kane ka boot pin sa ya ma pi sanpho $1 per lok sau hajar ka pisan dia tinalar kata ka jing mentoi hang ne ka de kane ka team building bonus ka bomut na ka label beningkong na kane ka way garang ka barido opal rang pinyo $1 label bat ar pinyo $1 label balai pinyo $1 label basa pinyo $1 label basan pinyo $1 label bandru pinyo $0.1 label banyo pinyo $0.1 label bapra pinyo $0.1 label bakandai pinyo $0.1 but label bachpo pinyo $0.1 ka pamut barok ka total na kispo tli label pinyo $0.1 kane te omdai tangkat ne hangne ka rule kolong ndap phila pendrong ye ki dikot lane ki membar hakane ka tim kini ki membar kinsa kyo kerdan daka bakin pin kyo yelde kin sedang hi na kane ka opal rang kin poison jes parang ho kane ka hosani rang alexander rang topas rang bat blue safari rang tina karang tangha ka label banikong ro na karang ka banikong pinyo $1 karang ba ar pinyo $1 karang bas lai pinyo $1 karang bas sau pinyo $1 karang ba san pinyo $100 bat karang $100 pinyo lai $4 kabumut nalar ba playo ketika direct sponsor income kat $1 daw uni perlok yang pi ula upgrade yalde pinyo biangsa lai $4 uju ubreu pinyo hangne hadu reusin kan baki upgrade dai halor kita kan rem tap khambon ki direct pinso bon ke pisa bat dakila try gitu kajing yo kanang he namar kini nakawai karang tangka label income lani team building bonus pinyo $0.1 naka just parang pinyo $1 naka hesonai rang pinyo $4 naka alexander rang pinyo $4
naka topas rang penyo chi spa $4 but naka blue safari penyo arspa $4 kamdai ka baret kadai ka ba nata penyo sekane ka team promotion bonus naka jasper rang penyo $100 naka neka hes sonite rang penyo lai $4 alexander rang penyo $4 topas rang penyo spa $4 but blue safari penyo arspa sopo kabamut $100 bro kirang pila ban upgrade hangne nda pila dep join daka dor kaba lai $4 mentah hakini kirang ki bakam he nda pila yo nong hakane ka we karang jas parang pin upgrade $4 hakane ka hasnai rang chispa $4 hakane alexander rang arspa $4 but hakane topas rang pin yo pa pin upgrade pa $4 bakane ka rang ka bahe do blue safari rang kadai khandai spa $4 kupto perlong TPE kane ka tol win light autopool kane tol win light autopool hang nei ka bumut lada phim trai ro phinyo pisa katno sen chipho sen na koi karang kane wei ar lai sao zan ro nyo prang na chipho phithap lai phau phio chi hajar sam spa lai psa khlam trai phithap nru phau phio nru hajar chi spa lai phu pra dollar khlam trai phithap chi spa ar phau phio chi khat ar hajar ar spa nyo phunreo khlam trai nata phi upgrade ar spa sau phau phio ar psa hajar san spa san phu ar dollar khlam trai nata phi upgrade sau spa phau phio sau khandai hajar chi spa sau dollar ka bamut ndon kam ban trai ma phi kane karang ba he do lada phi upgrade tang khandai spa $100 phio san khandai phu pra hajar ar spa pra dollar ka bamut na barok kine ki ndrotali girang phio chi spa ar phu ringka kabumut kin ine $1 kasin ka baningkong but phio hadu ndru phosin do shne ka kalalong chikro san pho lailak tingka bisa dia to perkhat ma phi hai phio ka business pisdang tang lai $4 ni ar hajar san spa phio kala ka pisa khlam da trai shu upgrade ikirang hadu chikro san pho lai lak mono ban ai kane ka de ka wei ka channel ka ba paka ba te phim kan bhas bon ban spin speed yalade no market bakadang kloit kene kayo phila ban sedang no badum badam sedang tang lai $4 no mar ki shahi tang lai $4 ka bomot tang ar hajar spa ka jing sedang bat sin ba phila activate ya account jong phi hangta kane ka non working income ne ka auto pull income class sedang ban wan but kat nang kloi ka jing activate jong phi ka jing wan ru kan kloi ba no mar ba kini ki bala dep join but ki bala dep activate bon aprang joki ki yo man lo banai badon ki bayo ro arsen si banai tingim tep ya kapanwan ngin yo man la ka banai ne ngin yo man la ka tayo la ne ngin yo chi sen ar banai ngim tep nrai ladang ngi kloi ban join le se kan yarap yangi namar ka jing yo ro kan sawan kloi ka jing yo kam dei ka baret chi spar pau do chi cross pulai chi cross san pulai lak to perkhat baham ki mano ban ai kum ya kane kalat ti sedang no perlok ini bentah seperkat sani kadai kalat berkadai kabu ti join us hangne wang invest with us wang hangne wang join no bat ngi invest no bat ngi start sponsoring ya thu no ek perlok perjor bakin join bat sedang no ban lum ya kapisa start earning kane kamdai ka ba kadai ka basuk kadai tang ba phin sim ka jing sedang halorade tikini kirang autopool kidan rotali tab upgrade lai phau yo kato ngadap ong na do mne ngan ong biang sa sen upgrade lai phau yo chiajar sanspa lai pusau upgrade nru phau jes parang yo nru hajar chispa lai phu pra upgrade chispa ar phau yo so night rang khat ar hajar ar spa new phunreo upgrade haka level karang basau ar spa sopho alexander rang yo ar so hajar spa san pu ar upgrade sau spa prapho kan ne karang ke bahasan
kerdan topas video sob kandai hajar $6 but upgrade karang ke bahek do ke bahan rew tang kandai $4 video da karang blue safari but kan poi pisah do kandai perajar aspa propo kandai perajar aspa $4 kani ka total baro pin penlut hang ne omdai napla kanai ke jing penlut kadai tang chisin lai pho napla bat kadai kabayo nong na kabayo nong pin penlut $6,000 praspa kanai $4 pio kung ke pisah do cilak kendai pawai hajar praspa kan $0.1 kepamut cikror san pulai lang klaim datrai perlok seperkat mapi. Di kini gi distribution ya kan ka pisah ke bangi join distribution of 30 kepamut hadut chpo level kalong $1 ke direct income kane $1 ke direct sponsor ni direct bonus ni direct income but kane ka level income new point san hadu chpo patang chpo level but kane ka new point san kum ka autopool tang na katu ka pisah ka bangi thap mangi laipo dollar ti kawan ka jo kane ka ndrupo kumjo karkom sam nanta kane ka chispa arpau kumjo nomor pitap pi upgrade chispa arpau direct sponsor pi on laipau level income pi hadu laipau bat ka autopool nrupau tang naka tei ka pisa ka chispa arpau kinwan kijo kini sporo kumjo di perlok banjai yang ne baik registration is free in the system instant closing available activation only opal sedang baik tang nakarang opal 1 by 1 promotion kan bha pi join yelde hikai ki we de bikin join draw yang bisa kat bamon hang no portion bekal apoi nomor aila ipi bepin draw arp sound tu niau komot man laka minit man laka kenta pila ban transfer na we suwe perlok na ne withdraw tang $1 P2P transfer available komot na we perlok suwe perlok pila ban pa ini bisa ban activate ya ka ne ka ID pidon kam dak USDT BNB la ne ka Tron kamot ka dei dak cryptocurrency ka pisa internet rai ka basok dak ka pisa India pisa ko jengi ngila ban isimta ban tap ban register ban join ne withdrawal fee ka dei tang 10% hakan no por ba pisodon kam ban transfer ne pisa shabang kin out tang 10% ka bai withdrawal fee tikam pada dei ka bahe sedang menta ban register ko free member kenang ban tap kini kijing mentoy tiki basang ya kane kidai na US uneu Wesley Milo bat kane ka Hazel Lia nu Jack Mason kini kidai kinong sang kane ka project kibadai na po USA nari prank ti pila berkontak yaki dah kane ka address kontak kane ka website kane ka email kane ka address Washington DC pila balada pikwa ban kontak direct yaki ro ka kamran jing nomor don hang ne ka email ka website ka address kidai kibana US kila ban like me office ngi na India ngin ya try online ngin ya bom na ka mobile dah ka bangin ya rap lang way away lada pimsyai ngin hikai bat nginget dah kane pin sayo ya ka financial freedom ngin sayo ek unique freedom ngin salong ki balai lot ya kayo kakot ngin sa dap kapisa ban sangi kam ki jam bat ngin sakyo sprang ke jing em the parari what chimsting kane kade kabu ko bapaka ki barok ki balai jai hane man punai ki yo pisa ya menta ngangai phiro pin sayo kabamut barok ki bajai ne wat lada kim tre ro man punai ki yo pisa kini ki baladap ki ban wan ngam tep ti pidan kam ban chim ka jingkit kli halor lade ban res tang arhajar sanspa sisen napla ngangai ya ka banwan namar ba kayo ka de ka babha ka business ka ya bha dum tam dan jing thut khniat ro ngangai ka banwan lei kan speed ba ngin yo nong ba bat ngin salong kinong job bat ngin sapu tidak kane ngiken tu kan long kalat kan long kalenti bangin weng no e ka jing klam kam klam jam da kane ngin background no e ka jing dok da kane ngin ailat baki parari jengi ki pajba jengi kin long ki paho bat ki badap kerhai bat leng ba da kane ngin seng biang sakumba khan ar tali ki we de ki project but
na nginum say na pla watang nayaro nray yaki way ki project ki bangin sa seng bangin sa sedang bakin plelat yangi bangin paho pisala na pi ba pinlong ki bro ki batap ki piang kamut na ka jing yo nong nang ne ngin ai jing mot ba lada pila sedang ar hajaran spa na kane ka project tolwin life but haba pio nong 30% say no penon kam no kan momon 30% penhe ik business but haba pi penhe tang hapo katu kan isnam pila long ki hespa pila long ki kuror pati pila long ki billionaire katarkat jengi hapo katim jengi bayalam mangi kan long baik boro ki perlok jengi ki de belong ki billionaire hapo chipusnam de halor kata kan rem pin sedang suatang yang ne katolwin light da pila sedang yo kamai nang ne ngin sahikai ngin sa IP ki way de ki business kiba pin sedang bat pin try dukhi try stom try perspet bah wat botang wat alia dukhi bat met bat step namar ba dei tang ki bro ki ba try minot dei tang ki bro ki ba try dukhi ki ba em singi ban ya chkmat bat ki ba dan ya katarket kita kinlong kinong job bat ngin job chispa na ka 10% tinggi dan ka kanhun ka ba ya try lang ngidei na ka tim ka ba klaim bat nginom ino ya no ro saden ngin rak lang sejrong bat ngin kentiu lang way da ka jing da ka jing rap mar kaliang tilada pidan ka bai kheng wat benot sedang no say no join no tap no activate no tang arajar suspa isin lada phimdan ro kadon ka red ko bang kan airam pi kan ai kaliang pi kan kerchan pi bat kan le ya kata lada piti kena ban la banterai ka bomot hasua wa pinyo ka jing rap nak ne na ka red ko bang pila dai ban pen ida ka kam da ka ba hikai ki arngot ki breu ki bajoin ka bomot no way ar jaran spa no way ar jaran spa long san hajar pi la dai pim dan kaman sei kan pen sei ka ne ka red ko bang kan ai kaliang ya pi badak ta kom kitu ki bom dan keng la ne ki ba kerdo ka pisa hang ne ni play kalat pa phim dan kaman kuslai lada pila dan kaman su kontak ya karet ko bang kan sabatai phi kumno ba pin sedang ya kam bat kan sakarchan pisa ya phi hakadur jo karam dan kan syai kaliang bat kato kan ki kendon ba phin bot ndaka batai namar kidon ki kendon katkum ki kendon jongka kan sakarchan pisa ya phi tidak kata kom bom dan pisaro lada kuat benlang kurur pati kuat benlang bilinar kuat bandrat kong no kijing bede bat ke pisah tengka hangde don kinong kerchan bat kane ka red ko bang kadai ka wei kanong kerchan ke barat ba ya paro kat ki batrang bat keu sprang rai pidon kam tang ban kontak ya ka pila bat kontak ya ka da ka ba pi page na kane ka YouTube channel siapa kidon kijing batai kidon ki email kontak ki channel ba pin link syakat ka red ko bang bat ngi kentu phim da don kam ya kane garet ko bang ba phin pan ya rap naka bat ngi kentu ba phim dan kam ban kuslai ta pisah nomor ba ya keren bah bat kitu gilidar ki ba pen iya phi ya kane ka channel ya kane ka jing batai ya kane ka plan keren bah bat ki join bat ki ya trailang bat ki bat dakta gorkom kin sakerchan ya phi bat phin sakeu kum bakeu maki bat dakta gorkom tang ketu kan pot pila bit labiang kari jungi kla keu sprang nak mata ba kari jungi keu sprang ngim dan kamban shu ya bonya ban khunyum lane ban kren kuslai ke ndrai mata ngin ya bon kam ban ketu way da ka ba ngin persang ba baro ki de ban bit ban biang hakayo kot ka pisa tengka bat dak ta kanong rem sisen bang ibit ngi biang hak pisa tengka ngin solong ki ba klain kari jungi kan keu sprang ya seprang perlok join nak mata share kan video ki perlok jong pi baro like but subscribe I can tip lot I can join lot but I can long kinong job da kan kom lada pidan ki jing kontak bat ngin sihka ya mata tangan shwa khublai shibon khublai shi hajar ngo